U official logo jong ka party u dei u khlieh. U sing u dei tang u symbol ïaleh election. Para nongkyrshan, ka jingjied jong ki nongseng ïaleh na party ïa u khlieh ka da don da ka jingmut. Lehse kane ka lama jong ngi mynta ngim ïohi shuh ïa ka dur jong u khlieh bad san tylli ki khlieh, bad san tylli ki khlur. Nga dang kynmaw ka por ba nga dang khynnah rit, kato ka power. O san tylli ki khlur, san tylli ki khlur. Ka khlieh ka shah ting ting. Ka nam jong no kane, o ka nam u Bah Hoping, o ka nam ka jong u Sing. Ki jingrwai ki ïa power, nga tharai ki rangbah ki kynmaw bha. Ynda dei ha ki por election. Kaei ka jingmut ka jong une u khlieh? Nga kynmaw ba i Ma Ïeit i ïathuh khana. Bad nga la buh ha ka jingthoh ruh ha ka souvenir jong ka party ha ka por ba ngi dap 50 tylli ki snem. Ka jingjied ïa u official logo ïa u khlieh lane u lisngi ka long namar ba une u khlieh u dei u jait mrad lane u jait sim uba pher na kiwei pat ki jait sim bad ki jait mrad. Ynda une u khlieh u la sdang ban tymmen, kine ki tyrsim ki jong u ki la lun, kine ki sner ki la sdang ban ring tymmen. U ju suh shatei shajrong, ong Ma Ïeit, ba don ki mawsiang. Bad u ju leit ban shong hangta, bad u kyrwat ïa kine ki tyrsim ha kito ki maw haduh ban da mih snam. Khnang ba kin mih thymmai da kiwei. Nangta pat u put lut ïa kine ki sner kiba la tlot kiba rim, khnang ba kin mih thymmai biang da kiwei. Bad ynda u la khie samla biang, u sa her biang nangtei na jrong. Kata ka dei kaei kaei kaba long phylla bad kyrpang jong une u khlieh. Ka long kajuh ïa ka party ka jong ngi. Ngin ym lah ban len. Kum ka party, hooid, ngi dei ka party kaba la rim tam na kiwei ki political party kiba don ha kane ka jylla, na pdeng jong ki party riewlum. Bad na pdeng jong ka jingïaid lynti jong ka party da ki phew phew snem, kan ym lah ban long ba ngin shu samla sah, kan ym lah ban long ba ngin shu khlaiñ sah. Ka don ka por kaba ngi ïohi ïa ka jinghiar arsut. Ka don ka por ba ngi hap ban kiew ïa u lum. Ka don ka por ba ngi hap ban hiar ïa u thied. Ka don ka por kaba ngi khlaiñ, bad ka don ka por kaba ngi tlot. 10 snem duna naduh ba u Ma Ïeit um don shuh ha ka sla pyrthei. Ki daw ki ïeng sakhi, ki dak ki paw kaba shai kdar. Ba kiwei ruh ki la ïoh ban kynnoh ban kynthoh. U Sing um don shuh hapoh Nongstoiñ. U Sing u la khliap lama hapoh Nongstoiñ. Don ne kiba la kren jan daw ïa ka party Sing, u Bah Hoping u la dep ban tep lem hangtei hapoh Mawkylleng. Ïano ngin kynnoh, ïano ngin kynthoh? Ka dei ka daw jong no ba ka party kum katne ka long kumba ka long ha Nongstoiñ? Ïano ngin kynnoh ngin kynthoh? Ngim don ïano ïano ban kynnoh ban kynthoh. I Ma Samu i la kren ïa kaba dei. Balung Markos shakhmat i la kren ïa kaba dei. Phi kiba la ju ïaid ryngkat ryngkat bad u Ma Ïeit, khamtam kine ki pa tymmen ki mei tymmen ki jong ngi, la long ki nongïalam jong ka party. Ha ka por kaba u Ma Ïeit u dang im ha ka sla pyrthei, u dei mo u nongïalam jong phi. U nongïalam uba radbah, uba shlur, u bym ju tieng, u bym ju pyndem tdong, u bym ju sngap ïa ka jingpynshoi jong no jong no. Hynrei u hikai beit ïa phi ki paidbah ba phin trei beit ïa ka hok. Haba kum uta u nongïalam uba la long kum u kpa u jong phi um don shuh, nga ju ong ka dei hok ïa ki khun ba kin bakla lynti bad kin sakma. Ba ka dei hok ïa ka party ruh ba kan tlot namar katto phew tylli ki snem ka la thait lehse ïa ka jingïaid lynti, ka kwah rest shipor. Hynrei ka dei ka kynti ba mynta nga ai nguh ïa U Blei. Nga khlem don ïa ka jingphohsniew lane ka jingpyrkhat ba ngan sa poi ban ïaleh ïa ka election na Nongstoiñ. Namar 2015 nga la apply ïa ka tiket ban ïaleh nangne na Nongstoiñ ban pyndep ïa ka 2 snem shiteng ka term ka jong u Ma Ïeit. Hapoh ka jingïalam jong Bah Ardent Miller Basaiawmoit u khlem ibit ban ai ïa ka tiket. U la ibit ban ai Bah Dios Chyndiang, kaba ka ïing jong ngi ngi khlem pyrshah. Na ka ïing ka jong ngi ma nga nga la mih shakhmat ban wan ban rung ïa ki shnong ki thaw ban pan ïa ka jingkyrshan na u paidbah, kaba phi la ai ïa ka jingjop don burom. Nga la ïai trei ïa ka party. Ka don ka por ruh kaba nga la diaw ka mynsiem, haba nga la shah beh ïa ka party ha kajuh na ka kti jong u president uba la phet na ka party, uba la seng ïa ka party thymmai. Phi dei ma phi ki Nongstoiñ, kine ki rangbah kiba pynjubab ïa kato ka kot khubor ba ong ba ka Badariti Lyngdoh Nonglait kam dei ka HSPDP, ka dei tang ka khun pyrsa jong u Mahit. La mih ki jingkren hangto ba ka party kam dei ka nongkynti kur jong no jong no. Nga kubur ïa kata. Hynrei hato ym don hok mo ïa ngi kita kiba dei ki khun pyrsa jong u Mahit ba ngin nang ai ka kti kamon ka kti kadiang haba naduh ba dang pun ha kpoh jong ka kmie, la pun ha ka party. Ïa ka kmie jong nga la pun ha ka party. Ki mei tymmen jong nga ki dei ki nongkyrshan ïa ka party, lada ngim mih shakhmat ruh ban ïa bud ïa u Mahit namar um ju hikai ïa ngi ki khun pyrsa ba ngin shim kabu ïa ka jinglong MP, MLA, MDC jong u. Lada u Mahit u mon, ki pyrsa ki jong u Mahit kiba la nang ba la stad shynrang bad kynthei, u la lah ban pynlong MLA, MDC lut. Balei tang ha West, lehse ha Ri Khasi Jaiñtia u khlem shim kabu ïa kata. Kaba ar, hangno phi lap ïa ki khun pyrsa trai jong u Mahit ba wan pynthep kam hangne ha Nongstoiñ, ne wan ïa knieh kam bad phi ki Nongstoiñ? Hangno phi lap ïa ki khun pyrsa trai jong u Mahit ki wan ïa knieh kam kontrak, kam business bad phi hangne ha Nongstoiñ? Mahit um ju hikai kumne kata. Um ju pynshlur ïa ngi ruh ba ngin bud ïa u kat shaba u leit. U mareh beit marwei. Tangba tang kawei paidbah ba ïeit u hikai ïa ngi ki khun pyrsa trai. Ïa ka kam kaba phi ïeit, ïa ka kam kaba phi thmu, ïa ka kam kaba phi kwah ban trei, phi dei ban ïeng ha la ki jong ki kjat, phi dei ban pynshitom ïa lade. Bad u soh jong ka jingtrei shitom u long uba thiang.